Namar babun ki bas ngotu bakala halor kai jingking ka ba jerong tam ha ka perthei kum tanga pensai biang ha ka ne ka we ka video bad ngan sa detail sia ki kilometer ka China kala sina ya ka jingking ka ba jerong tam ha ka perthei ka balatip kum ka jingking hau janggan skanyon ka badon ha ka jela guiso kene ka jingking ka ba jerong kum ba ar point rapo kendai kilometer bat karden yang haka jingjrong kalong rius pa arpusan metar nalor kawan kaba penlong ya kakum ka jingking kaba jerong tam haka perthei lasdang bantai ya kene ka jingking haus nem ar hajar arpu ar bat mental adap hadu rapo persen ye ka jinglut baro jong kene ka projek kalong kumba ars pa khandriu million pound lane ar hajar ars pa kelur ha kapisa India hadin bala depte kane ka jingking laong bahkan penduna ya ka poryai na ka cikenta sya ka ciminit ngatharai baro phila sotu syai halor kane ka video bad lada phimpat sotu ha komen yang ngan sanang yai pensyai susu kuble sibon